Tagadau jong kejing sapriang baka jing sapret kabas jor bah ka jong uniu knyang jingpang coronavirus haka partai borok kawai haka ba saulak nriu pupra hajar tam ngut kibriu kila yo ya uniu jingpang bat kumjuru haka ba arfu hajar bat lais pangut kimin sim kila do kumjuru haka negari ke jongi kumandau spak sau kundai ngut kila yo uniu jingpang bat haka ba khat lai ngut kila do ya kimin sim ki jongki kentop ki angut ki badai nak ni gedong thai lap mingi ke jongi nak kalian jonga ngawan ya kaban penpau hang ni kum u lampang jong ke ying dorba thau an ban bu ke jing kerpat sepi kum ki pai ba jong ke jela ke ba ke jongi kumno ba nginong ki bahusia haka badai ba ke jing ada daladi ladi nak benta ke jing bandum yo yau ni jingpang ubakla hakane ke jo ke por ngabu ru ke jing kentu ye ki para MLA baro jong Mekhle Legislative Assembly bakin snobha banyak snok ti tengkat bakat sarkar kebala kmi bnia kebala bishar bak kebala simkia ye ke kam kumno ban ai ye ke jing yada nak liang jong ke jing pur jong ni kunyang jingpang ni kerpat iki balada dad kidu ki jing duna nak liang jong ke sarkar bakin snobha bat siming ke kabu kum ke jing ajing mot lada idon kam haki konsorsi ki paper haka ju ke poru ngabu ke jing kentu ya ki parlok MLA baki pej perman halaki jong ki konsorsi ki jongki nak mentak ki ki jing duna ki baki paj ba ki nya kendu haka jigim ke jongki haka bakum kini ki kep haka bangin la ban persang ban le ya ke bahatam nak banta jongki khamtam ya ki ki beduk bat ki bekerdo ki bebelas ni ki badan kami ke jing rap nak kalian jongi haka juk kapor na adin ba ke sarkar India kala ai ye ke jingkang kedap ke ba arpu isligis ni bat kumjuru na kalian jong ke sarkar jela kala ai ye ke curfew haka ba na kapor lala ban penjari bat la ai ru ye ke kendon ban te bagi pai ba kim ni ban mi sabar ikerpat ye ke jing te dekat na kalian ki pai ba bat badnyo ye ke jing te ki batikna na kalian kinong punya bat jongki district bat kejela Brokaway ngai kublai kan ke por yo chief minister joka state rengkat bat kimentri sarkar ki jong u ba ha ka bedai bat ke jing tresitom ke jong u rengkat baki officer rangba joka sarkar jela bat ki officer ki bedai hapo ki district ki ba per joka state Brokaway ngaburu ka jing ai kublai ke bakerpang ye ki officer jong ka health department ki bedai jong ka koi ka kia nadok ki doktor ki nurse ki staff ki bala don ban attend klam thai ye ka duty ki jong ki ha ki hospital ki ba per bangabu ru angni ka jing ai kublai ye ki officer jong ki department ki ba per ki badon ka benta ka jong ki ban yes snok ti lam na ka benta ka jing rap ban pin biang ka jing dong kam jong ki pai ba ngai kublai ru angni ye ki lat patai kubor bat ye ki dong chong dukan bat kumju ye ki rang ba stong ki bala simkhia halor kumno bante lakam ye ka jing sapriang jong nu u jingpang coronavirus bat ban petikna ba nakaliang jongi ngin sumar dalade yelade banginum yo ye kini ki jingpang ka bakhala nan bu ha ki jing duai bo blai traken rat nong bu nong tau unda unker un sumar yangi iwei ki bong kinong sosnong jong kene ke jela ka ba e ke jongi bat kub juru ba un ai ka met ka bakoi ka bakhia ya phi ba phidla banyele persya ya ke jing por ke jong uniu knyang jingpang coronavirus covid khat kendai